Ni pediang sumbahaya pi sashisin. Kumnungin penbet ya kane ka send mail from not set in php.ini error. Ni klempat tip na kane ka email kawan. Ni dan ka manle ya kane ban pha ya ka email. Ni nam pendan kam kum ka from parameter hang ni. Ni dan kam ban pha sya ki headers batikna. Te hang ni ngishna ya headers variable ubam ya ringkat bat wa kum me@me.com. Kay ka bangidan kam manle kadai tray kam bat ka standardized mail header bat kata kadai ka from bat u colon amdai u semicolon bat nangta ngiong kum kanuksa PHP Academy. Lani pila aban ong kum admin@phpacademy bat pendap.com lada pisngu kwa. Ngamdan ya ka domain name tang bangin shubo ya ka kum katay. T from colon admin@phpacademy.com. Bat minta hapo ka email jongi ngidan ka man pendap sa uway u parameter ubadai headers. Bat minta ngiwan hang ni bat pila ban type Alex bat hang ni this is a test. Nyan has send me this but ngilap sa kaway ka error. Minta ngamran shisha ya ka mail server ha ka computer jonga. Ladapim ko aban run ya ka mail server ha ka computer jong pi Google ya ka ha ka mail free mail server but kani kan sa install ya ka mail server ha ka computer jong pi kumbangile minta ban run ya ka localhost. Ti pindan ya ka SMTP mail server ka baran hapo ka localhost. Minta namar bangamdan ya ka mail server ngan pindan kam ya ka university email system jonga. Kabadai ka DNS lani ka domain name server jong ka university email jonga. Dai hakani ka rukom baka email jonga lapha link ba ka university jonga. Lada pitip ya ka DNS server batikna, lada pidan lupa ya ka domain name, lada pidan ya ka website pinsatip ya ka lani lakumno pinsala ban wat ya ka. Pinsala ban pa ya ka email link ba kata. Ngatip baka DNS server jong ka university email jonga kadai mailhost.chef.ac.uk namar ngadon ha ka Sheffield University. Ti ngadon kamban penrung ya kani ha ka php.ini jonga. Bat ka rukam babyang ban le ya kani kadi ban wan hang ni bat setup ya ki variables jongi. Biang ngidon kam r set smtp ha ka php.ini. Barha ka jaka ban play ya ka php.ini file jonga ngan pendan kam ya ka ini set function. Bar ka kerteng jong variable kadai smtp. Ti ngia edit ya ka ni ka line hapo ka php.ini file jongi. Bar nga type ya ka mail host hangtay kum u value. Hangi ngishu ong echo get ini kabayo ya u value batikna. Nang ta nganong smtp bat kata kala ban penyap ya ka script hangte. Tingila ban yo I kumno kani ka trekam. Tilada ngong Alex bat nang ta test bat nyon has send me this. Oh, maap ya nga ngala type bakla ya kani. Kajing bakla bat jurba. Katay kadai ini get bat tungin refresh ya katay. Biang nia set ya ke smtp jongi hapo ka ini file jongi sya ka mailhost.chef.ac.uk. Bat nang tangin echo ya uni value jong kani. Ti kani ka shuya thu ya nga ba katay la set sya ka mailhost.chef.ac.uk. Da ka ba shushim ba kani ka mailhost server lani ka DNS server ka trekam nang ta baro ukut basa un sa trekam. Hadian baladep ha ya ka mail jongi ngan chukil ya ka page. Nganam le kumta ngan shukil ya ka page. Tungin pai biang bat ong Alex, but this is a test. Shu check babaro ka biang lut. Ni doni ya ka tu jonga, ka subject jonga, headers jonga, ka baong from admin@phpacademy.com. But ka body jonga hang ni, but ni execute ya ka mail function jongi. Ti habangan yon send me this kam jia. Nyimyo errors AA. Tingila ban shushim babaro ka trekam.
Ladanga wan haka hotmail lani ka email jonga bat nyon haka inbox jonga. Pila ban yoi bangi yo ya ka mail na ka admin@phpacademy.com. Ladang nyon haka ngiyo ya ka email from PHP Academy kum ka subject line ka bangi la set hang ni. Bat ngidon ya ka email address na ka bang la specify. Pilaban bo ya ka ni kum na Alex lani na ka PHP Academy. But nang tangidon, this is an email from Alex. Kabade ka kerteng kabang ilaay hapo jong ka form hang ni. But nang tangidon artali ki line breaks ki badon way but are. But this is a test kabade ka text bang abu hang te. Ti ka te ka mail function da ka bapendan kam ya ka DNS mail server jong ka university jonga. Ka INSP jong P kan don ya ka DNS mail server. Kala bandon kam ya ka authentication ha ka ba ngan sa pendeption ya ka jinghikai. Tila da kam try kam na ka benta jong P pet ya ka ta ka jinghikai lani shupha email lani contact ya nga lingba ka YouTube jonga. Biang tinga kermen ka tay ka long ka bayarap ya shibon ki brio. Ngobha subscribe lada pimpat dep. Ti kublay shibon ya ka jingsha ashkor jong P. Nga imeburin na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial project.